U President ka Voice of People Party, VPP, Bah Ardent Basaiawmoit, u la ong ba ki nongïalam ka VPP ki la sngew bitar halor ka jingshah kynthoh khlem akor ïa u namar ki briew kiba khatdur khmat ha social media. Dei na ka daw ba ki nongïalam ki hap ban leit ujor da ka ihajar ha khmat ki pulit. Nga hap ban pynshai sha ki paidbah namar naduh ba nga long nongïalam nga ju shah kynthoh. Hynrei ngam sngew ei ei. Hynrei ban kynthoh ban bat bor ïa ki khun kan ym lah ban pdiang ha ka imlang ka sahlang, u la ong. U la pynpaw haba u la shah kynthoh khlem akor ha social media, ki khun ki la ong, "Pa, wat pynsngew ïa kiba kynthoh." Ïa kine ki kyntien u Bah Ardent u la pynphla haba ai jingkren sha ki paidbah ha jingïalang ha Mawlai Petrol Pump kaba long mynta ka sngi ban pynshai shaphang ka jingïakhih ka seng VPP ïa ka jingshah weng kam noh ki ophisar ha ka Lokayukta. Ha kane ka sngi la ïoh ka jingkren na u Bah Pryceterwell Marbaniang, uba dei u MLA ka VPP na Mawlai, u Dr. Ricky Syngkon, u General Secretary ka VPP, bad uba dei ruh u kyrtong na bynta ka election MP Lok Sabha, ha ka jingdon lang ki arngut ki MLA, kata u Bah Adelbert Nongrum, Bah Heaving Kharpran, bad ki nongkitkam ka VPP. Ba la dei la jop ïa ka thma ïa ka bamsap, ngin lah ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Bad lada ka pla tyngka jong ka sorkar ka la khlaiñ, ngin kyntiew ïa ki kam pynroi ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka dei ka dei kaba ngi kwah kum ki paidbah. Bad hooid ngim kwah ban ïakren politics ha kane ka sngi kaba mynta. Hynrei jait ba la mih ki briew kiba la kham sngew rangbah ban sngew, nga ruh nga hap pynshai ïa kane ka por. Phi la i ka khubor, phi la i ki YouTube channel. Ngam kwah ban kren, hynrei ngan kren tang ïa kawei ka bynta kaba long shimet beit bad nga. U don uwei u khynnah samla, u khynnah samla uba la pynpaw ha ki rynsan, la mih ha ki social media, ha ki YouTube, ba ong ba lada dei ma nga, ong, ngam ai FIR re. Kaba mut ba u Bah Ardent u dei pleng u briew uba buh put ïa ki briew, uba tang ba don ba kynthoh u ai FIR. Kata ka dei ka jingmut, hynrei sngap ngan batai ïa kane, nga hap ban kren. Khnang ba ngin shai. Don shibun kiba kynthoh, to met ïa u Bah Ardent da ki post lem, ngam ju pynsngew. Hynrei ka don kawei ka jingkynthoh kaba palat liang. Ngam banse, nga shu buh noh ha ka status ka jong nga. Bad kiba la ïoh ban pule ïa ka status ka jong nga, ki don kiba ong, Bah Ardent, nai pynsngap. Nga shu kylli ki, phi la ïohi ïa kaei kaba la kynthoh? Ngam don por ban pynsngap. Ngam kwah ruh ban ai FIR. Hynrei ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ki ong, ngim lah shuh phi ban shu pdiang. Lada phi sngap ngi te ka party phi dei u nongïalam jong ngi, ngin leit ai FIR. Ngam tip ba kita ki nongïalam jong ngi ki don kata ka jingsngew bitar, ka jingmong. Bad dei hi ban mong. Bad uta uba ong ba nga te ngan ym ai FIR, ngan shim ba ki dei ki jinghikai. Nga shu kwah ban kylli jingkylli tang kane. Phi tip kumno la thoh hapoh ki social media ïa nga? Kaba pynlong ïa ki nongïalam ki jong ngi, bun kim tip namar la delete noh wut wut. La thoh ba u Bah Ardent u bat bor ïa ki khun. Kata ka dei ka jinghikai. Kane ka dei ka jingkylli ïa u khynnah samla. Kata ka dei ka jinghikai ïa u bat bor ïa ki khun. Hana u Bah Ardent u bat bor ïa ki khun. Nga dang ainguh ïa U Blei ba nga dang don ka por ban ïaishah hapoh phi paidbah. Kumno uta u ong ba ka dei ka jinghikai? Ngin hikai ba ki kpa kin bat bor ïa ki khun. Kata ka dei kaei ba jai ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei nga ainguh ïa U Blei u ai ka bor ïa nga ba ngan synshar ïa lade. Ha ka jinglong briew ka la ing ka mynsiem. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba ka ïing ka sem, ka kurim ka jong nga, ki khun ki kyrshan ïa nga, ki ong, Pa, nai pynsngew. Ïa ka phi dei u kpa ba kumno, ki ong. Kata ka dei ka jingïatreilang paidbah. Kata ka dei ka rukom ba ba ngin shim kum ki jinghikai, ne ngi dei ban pynduh jop kum kita ki jait jingsniew. Namar kata ko ki paidbah, ka la ktah palat ba phi don ban mushia ïa ka kam kaba nga nga trei, ïa kaei kaba ngi leh khlem da sngewthuh. Nga sngew ka long kaei kaei ka bym dei. Nei kum ki nongïalam ngin ym jied da ka lynti ka bym dei. Ngin ym jied da ka lynti ka bym dei. Bad nga nga kwah ba ha kawei ka sngi U Blei un ktah ïa kito kiba thoh, kiba buhrieh ïa ka dur ka dar, ïa ki ngim tip. Hynrei kiba shu shim kabu lyngba ki social media. U Blei un ktah ïa ki ba ngi mih sha kane ka lympung. Ngi khlem pynmyntoi ïa ki. Ngi ïa ksaid kane namar ngi isynei ïa ki baduk. Ngi isynei ïa ka ri ka langam. Ngi tip ba ka don ka jingma kaba khraw. Hato ngim tip shuh ba ka don ka jingjlei ka bamsap ha ka jylla ka jong ngi? Kam don shuh ka hok. Apply kam ruh ïoh. DSC la dap lut ïa ki briew jong ki political party kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kaei ka hok? Namar kata kane ka dei ka thma kaba ngi ïakhun. Ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Lada ki paralok Garo na Garo Hills mynta ki ai ka jingkyrshan ba ngin ïasnoh ïa kane ka jingkit. Kane kan bakla ïa kata. O, lada ka sorkar ka pynslem ïa kane kin sa mad. Lada ka sorkar ka pynslem ïa kane kin sa mad. Kane ka jingïakhih kan ym kut tang ki saw tylli ki constituency, kan ym kut tang ka Khasi Jaintia Hills, hynrei kan por ha baroh kawei ka jylla, ko ki paidbah jong nga. Dei namar kata ka daw ngi kwah ban ong, Lokayukta ka dei ka bor ban ïakhun pyrshah ïa ka bamsap ba la thung da u paidbah. Phi ktah ïa ka Lokayukta, phi ktah ïa u paidbah. Namar kata kum u paidbah ngi dei ban pyni ïa ka bor, namar ngi im ha ka dei synshar paidbah. Ka dei ka jingthrang ruh ka jong ngi kum ka Voice of the People Party ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka democracy ha kane ka jylla ka jong ngi. Kaba mut ka bor ka jong u paidbah, ka sorkar kaba thaw da u paidbah ïa u paidbah bad na ka bynta jong u paidbah. Ko ki paidbah, kane ka long ka por ïa ngi ba ngi donkam ban sngewthuh. Ngim lah ban pdiang. Sa tang lada ka sorkar ka pynshitom ïa kita ki officer, ha kato ka sngi kaba ngi ïakren bad ka minister kaba peit ïa ka law, hadien ba ka khot ïa ngi ba kwah ban ïakynduh, ngi la burom namar ngi ngim dei ki riew dum, ngi dei ki riew shai. Ngi la pdiang ïa ka jingkhot ka jong ka. Wat la ngi tip ba ka Kong Ampareen kum ka minister kan ym lah ban shim rai, hynrei ngi la leit ban ïathuh ïa ka ïa ka nongrim kaba ngi ïakhih. Bad ngi la kylli ka jingkylli kawei, kim lah ban jubab. Ngi kylli kawei ka jingkylli, kim lah ban jubab. Ngi ong sa rah ïa kane sha u Chief Minister, sa pynkhreh ïa ka jubab kaba biang ha ka jingkynduh ba u Chief Minister hangta ïa ka jingkynduh. Ngi ong kumno kat kita ki IAS kiba don hapoh Secretariat, kat kata ka sorkar, lai saw tylli ki department kiba don bynta ban pyntreikam lane ban thung ïa kita ki officer, kim ïohi te ki dang bakla, ki dang ïaid lait. Kumno ka lah ban long? Lada ka dei ka jingbakla jong ki officer, lada ki khuid ki dei ban pynshitom ïa kita kiba ïalam bakla ïa ka sorkar. Donkam ban pynshitom, donkam ban don kiba ngat ha ka jingpynshitom. Namar kane ka long ka jingjah burom ïa ka sorkar jylla ban ong ba ngi bakla. Uwei na pdeng kiba shah ngat ha kane ka case napoh Garo Hills, u dei u officer jong ka JHADC. U la appeal shaduh Supreme Court ban ong ba kane ka dei ka jingleh kaba bakla. U la challenge ïa ka amendment, hynrei ka Supreme Court ka khlem pdiang. Hynrei kine pat ka sorkar jylla, hana namar ba kumno kumno ïoh ki leit sha ka court, kin sa ujor ba ka jingthung ka jong ngi kine ka long kaba bakla. Nga ong balei phi tuklar ma phi ka sorkar jylla te? Ki mar leit kita kin sa peit la poi ka por mo. Balei ba ka sorkar jylla ka kwah? O sngewphylla, sngewthamula. Namar kata ki paidbah, ka Voice of the People Party kan dang ïakhun. Lada donkam ïa ngi ba ngin ïakhih baroh san snem ruh, sha snem ngin ïakhih, ngin ïakren ha Assembly, ngin leit kylleng kylleng ban long ka jingshai ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Hynrei kynmaw, ka bor ka jong ngi ka Voice of the People Party long ma phi u paidbah. Phi long ka bor jong ngi. Ngi long tang kita kiba mihkhmat ïa ka sur ka jong u paidbah. kiba rah, kiba kren ïa ka jingleh jong u paidbah. Te namar ba lada don ki khep kiba ka party kum ki nongïalam ngi khot sha ka jingïakhih, wat nym tyngkai ïa ki por ka jong phi. Ïeh ne ïa ki kam ki jam shipor, mih ryntih nangne shakhmat, lada don kam ban pynbor biang sa shisien ïa kane ka sorkar. Ba ym dei ba u paidbah u ong, hynrei ka ri hi baroh kawei ngin da pyni ïa kine ki nongsynshar ba kaei kaba ngi ïakhih ym dei tang ngi ki san ki 10 ngut ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Bad lada phi sngew ba phi burom ïa ka aiñ, dei ban tip bha ruh ïa ka aiñ. Wat nym pyndonkam ïa ka aiñ tang namar ka bit ka biang ka jong phi. Lada sngew namar ka bit ka biang ka jong ki, ki ïakren aiñ. Lada sngewthuh ba ka ktah ïa ki, ki pynkheiñ aiñ. Haduh katne te ki paidbah ngi ïa kata ka jinglong sarong ka jong ki. Ki kren ïa u paidbah, ki kren, haba ki kren beiñ ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ki kren beiñ ïa ki shilak tam kiba jied ïa ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi pynïeng ïa kane ka election kaba la dep tang 18 tylli ki constituency ngi ïoh ïa ka vote shilak tam. Lada ngi kheiñ da ka percentage ngin dei kiba khlaiñ tam na ki party seng ri-lum ha kane ka election kaba la dep. Katno bnai mynta ngi la ïaid, ka jingtrei ka jong ngi ka la pynlong ïa ki paidbah ba ki nang pynlong shisha kine ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kin kren tang da ka ktien, ki pyni da ka kam. Phi mut ngin sah shilak haba ngi la trei shitom, haba trei shitom la nang kiew. Dei ne ym dei ne? Ngim don shuh ban shilak mynta. Namar ba ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba nangne shakhmat u paidbah ithuh ne ym ithuh ïa ki candidate, hynrei ka party VPP u la tip ïa u symbol, u la tip. Naduh ka MP election u paidbah un pynjop ïa ka VPP. MDC election un pynjop ïa ka VPP. Wan ka snem kaba wan MLA election ngin jop, ngin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Ko ki paidbah, ngi ïohi ïa ka jingleh